Kadon ka ktin juki rustat kabong hikai ya ukna hagal lenti Kaba udai ban yai nadu baudang khnang ba kendria nagatagal lenti wat lada ularang baru kalong ka basuk ban khai yigi khun kalong ka basuk ban penbit penbiang ya ka bam kedi lane ka kup kusam ka jingnang ka jingstat bat kat kebaki kidon kam hanrei ka kam ka ba etam ya ki kmi ki kpa kalong ban hikai ya ukhna bon san kat kum kapor ka ba ude ban san khnang ba kenlong ki khun ki ba tibru ki ba tiblai ki ba nang ban buram ya la ukpa bat ya la kmi ka jing hirdor palat jong ka akor ka buram bat ka jingkiu rasong joki kam sniu ka dei baki kmi ki kpa kim don porshu ban hikai ban sneng ban krau ban yelekai ban ai hagi khun haga por ka babyang ye ki jihikai ki badei ka dau ka dei namarba ka social media kalanang penjengai shu ye ki kmi ki kpa bat ye ki khun bat haga bakadu haba ki khun kelejat ki kmi ki kpa kisa kena yala ki khun da kumne bad da kumtai badai hangne ke ktin ka ongba lada bakla ki kmi ki kpa yala ki khun ken kelalong ki nong shun ki bakrautam ya ki kmi ki kpa hangne yu i ya ne ka wei ka video jong ini i wei i hybrid i balarwai hangne ngamut ban upload hangne tang da ka jing perkhat ha ka wei pat kaliang hanrei nga upload hangne kalau nga ai khublai yiki kmi kikpa jong ini ikhunlung ibang isu antat ila bandai ha ka arta ka ar hadu lais namiyai kane ka jihikai jong phi kare ka lesson lane ka jihikai yiki wei pat ki kmi kikpa ki badan yiki khun ki badangrit kumapi bapila ban penbet yiki khun ki jong phi ha ka por ka babyang palat bat penamla ban penbet shu yiki khun onda ka por kaladir kumta to ai ba kadiga jinghikai ga jungphi ya ine I hybrid kandai uding sempat uba jambha ya ki weipat ki kmi ki kpa ki badan ya ki khun kan thailan ki khun shinra kumta ga ktin gong ka rumpai kadai ka shilam sandur jong ki kmi ki kpa ya la ki jong ki khun khubrai shibon ngan sekandu ha ka weipat ka video